Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka Pakistan kasni Saitjaiñ kala bteng ye ki kam thombor ki bating daga ba phah Hiar Thma ki drone bar kiwei ki tiar ïaleh hajan ki put jengkeri sepngi. Ki shipai ki pynmih ka jingpynbna ha ka ïadei ba ka Operation Sindoor ha ka step jong kasni Saitjaiñ daga ba ong ba ki drone jong ka Pakistan ki bala ïohi ba ki hair halor ka Khasa Cantt ha Amritsar. Kila shah pynjot no hadien kata. Ha ka wei no kum kini ki jingjaman ta kasngi ha ka por kumbasan ba jimin stem la ïohi ki drone ki ba don tiar sian bat pynmih saw jong ki nongshun ki babun tili ki ba hair halor ka Khasa Cantt Amritsar. Ki drone ki ba persha kila sha khi bat pynjot no mador da ki kunhun ya da sunjongi ka jing persyang ba pau perthei jong ka Pakistan ban penkenya ka sinshar kadar jong ka India bat banbu jingmai ki riupat ba ka long ka bomla ban pediang ki shipai India kila pynjot ki jing thmu jong ki nongshun na tho u ADGPI jong ki shipai India ha x ki nong shong shnong jong ka jamu kila mat ki jing bethei ki ba jorbha ha ka step jong ka sing Saitjaiñ ha ka bala pha pa da ki siren ha baro ko ka nong ba ha ka por bala suba ba ki drone jong ka Pakistan kila wan Hiar Thma ki he officer kila yathu ba ki don ki suloi bar ki tiar pen bethei ha rojori ponj bat ka angnur sector jong ka Jammu district ki jingaken at suloi ki ba kongsan ha kaleng ki jaka kila ja ha shilinter ka LOC ha kaleng ki benta ba pher jong ka than Jammu ha baro ko ka min ki sarkar kila pentiknai ki jingsha set suloi ha ki sor rajori ponj soran kote bat naushira ka jinglong jingman hapreng baro artli ki ri kala nang jur hadien ba ki shipai kila pelong ki jing set batikna ha ki nyotli ki jaka penher le no a Pakistan bat Kashmir bala kemini daga Pakistan haga sngi tho dieng ban siu kuliang ye ga jing sha thombor ka arpo artrik risau kabla long hapa halgam